long shisha ka khubor kaba mynsiem bat kumjuru kaba pynshlur ki longkmie Pynieng halaki kjat war hapdeng shibun ki raidam bat kane kala pau pyrthei hadien ba kawei ka longkmie kaba shong basah ka shnong khappud kala la ban plie de kawei ka hotel kaba itynnad ya kaba Pynieng ru ha ka Jaka kaba Markhap bat ka jylla Assam. Kane ka longkmie khasi kade ka kong lusi Sawkmie kaba shong basah habari dua khandai Mary Boy district jong karaj marwet Barkala ban pen udlong ke jing no Jaka ban Pynieng yela ka hotel ka ba itynnad khana para kabla ai kerteng kum ka Sawkmie hotel kabla Pynieng ru ha ka Jaka ka ba Markhap bar ka Assam ke jing thumu ka ba kong san ju ka kong Sawkmie ka long ba lingba kane ka hotel kan ai jing shakri ki pai ba jong ka jylla Meghalaya ki ba julik donkam lecha sumar bar ki ba leching lech chabar ka jylla bakin la ban yo ka Jaka sa ka ba biang bar ha ka dor ka ba betam Nalor kane ka kong Sawkmie lingba kane ka hotel ka angno ru ban kinti ka kam jugo kai pyrthei lingba ki dur ba pher ki bala wa ki kinro jong kane ka hotel khnang ba ki breu banabar jylla kin la ban tip halor ka jingru spa ka RiKhasi jantia bar ka call shore ru Plie kane ka Sawkmie hotel nomor bang na ka betta ki ni siang sisam ka po jai mai maka ngin ya bet ya yang kanya kam ka jam ha nak benta ki para jylla jungi ki khasi jungi nga kawei ang ai masir ba sobha yawan na po kane ka hotel junga nak benta ba phi yawan simdawai phi jenja ka simdawai sa shong basah na kata daw plie kane ngong ba kinyo rat ki para khasi jungi ba kin wan simdawai sim wan sane sa taigen yo no sa kador kalong no kador ba bet ngan ai kman kador ba bet Mungkin ban ong bang ala plie kan ngo hotel ka he ai sim ka dor he ne ka dor ka bet ka kong san e ka long ba ya kane ka hotel la Pynieng ha ka Jaka ka ba Markhap bar ka Assam ha ka bala sakhi ru balingba kane ka hotel on la ban pinde but itho yo pur Assam Jaka Meghalaya ha ka te ka than khana para oi just not ka long ba ilong kim ba i le long kimi te marwe la Pynieng ka kane ka business sang ne te namba ka jing ko ki kur ki ja para jungi te kata kawei ki ba ka jing ila don re ka jing ko na ki we ai ga sem ro te ga not ban sutnat ba kan hebrew kala ban te hadu kan ne te kan ne ka pan ilinti ome ki longkmie jungi ha po jylla atat kan ne ka dipli kan hotel ro atat kan rap kan yirap ka jing roi jing par ka tourism ro kawei po me ga jungi te bar pat kalong ba kawei ka apa prasutna shu kalong ba kane ka chika hane ba plie ne kong lusi Sawkmie ke khapat koi bat ka jylla te kalong ja waya da put lam nong e kata te ngasna de kata ba te ngado nga habai ki khot ingat nga sehe mun sim na wan nong ne ban ya shim dalang ha kane ka jingpli kane ka hotel Sawkmie